Ngamtip kini kinong Japan ki bamda ka hanrengi i hagini sengi baladep ningkong kilap ya ka senam mendapat kilalap ya ki internet ka baspitam hapo pertai kublai jibun parlak uplapai ki video hagane ka channel kabangi aikar teng kasi infotainment ki saintis na po ri Japan kilap ya ki internet ka baspitam hapo pertai lengba kata ka NICT ane kata ka National Institute of Information and Communication Technology but ka jing speed jong kana ka internet ka baki kilap kalong 1.02 petabyte per second da ka baki pendon kam dagi tiar gitar jong ka jing start ka jong kihi ladangin ya batai mangi ki rupat ba yenam lak ban syempang ya kita karekom pendai jongki bagajing speed jong ke internet lang ba kene gajing start ka baki kilap kalong shijar arspa million megabyte ha ke sekan bat kata kalong ladangi download ya ke Netflix bat ki video hapo jong ke Netflix baro nyilak ban download tang hapo sekan batla dengi download ye kini ki video jongi ki badan hapo YouTube barok ke YouTube ru tang hapo ar kentah bagajing speed jong kene kalong lai point san million sha ya ka average US broadband bakalong la kumno haduk kan riu million sha ya ka jing speed jong ke internet jongi shene hari ya menta kane ka jing shem kadai bakidang syem tang hapo alap kampat dadai ka bakin pendan kam hagi customer sisin perkhat ban download ye ke Netflix bakumju YouTube tang hapo ar kenta kalong ke ke bam sengau la ngai harai kat kum ka jing syem jong kini ki rustart ke badan hapo Japan kala long ke ka bajia shisha hangni sengau tu syai baki internet hagi sengi ke bansawan kan sadon bun ke jing kelah ya menta kane kadang dei tang ke jing lap jongki hapo kilap kam dadei ke baki ki pendan kam pajba wala kalong hari Japan ru teladap sngau tenat kum yigini ki jing tip sngau ba ban comment bat subscribe kublai shibun